ka jingkwa upaj ba hakator bar senrai kimat ayu kipaj ba kikwa ipi ban keren hakabidai bakani ka bansuan kan ka station ka baar mo ka jingya theria tai hapo assembly ni kum kipaj ba ngi angnut hi ba kita ki legislator ki banmi nakata ka bangi ngila ai ki ka jingjom mo ngi kwa ai bakin kran ya kimat ki bedai bat ka jingya jingi paj ba ngan mention mek ka banikong ka bedai ha uput usam nadu pengilayo ya ka jela sanpu senam tam mentang ngilayo sanpu arkalaya ngimyo yo put usam ubahok ubatikna ubadap tang da ki jing ya snam ubadap tang da ki jing bam song suk ngiyo i kini ki jingja hagi kaput hagi ni khendiat si kiba kapenrit mensim ya kapateng kalawei jong ki khun ki hajar ki jongi tenga kerpat ya kini ki nongmi khmat khamtam ki kini ki khasimo na kani ka konstituensi jong baro jong kani kami khalia anga kwa baken keren ya kani kamat kaban ningkong kalong bai ya upun usam klam ka jing ya syak liang syak parti nation politics mo nation kabu ha kita bentan rekin keren bai ya jing ya ka hok ka jongi bangin song suk nin chong sngan ka baar pat kadai ha ka bedai bat kani ka reservation policy ngi kwa hiruban penthamai ngi kwa namar ngilei ba hakini khandiat banai ikaladon ka jingmi pat ba hadu ka bala pen kiwen ya ka jela ka jongi ni kwa ru bangin yu yakum kita ki jingkela kabalai hakabedai bat kapuli ku pithi kata ka right to education ru ngakwa baka sarkar kanwanra kaniathir kaniatai lingba kini kinom ikmat ya kita ki benta hakabedai bakta habedai bak kokoi ka khia kumngi hakini ki benta ki tham nong kandong ngi ju nga kumnong traimon sobha le semong ngi sia kando akan digalanti ngai i kini benda ko sok shani khaput jangi nang tai ki ummat mau ki block 2 shani barok hoi habadan ki bapang bestam ngi haban ra sadu sa tengtang hang ne haborembong hasi tengtang lada amla nang ni kapoi sadu seselong telada ka jing sumar lada ngiyo tang khandiat tang ba 40% ru kamensim ka bokordor ngam kwa kan lej apreng surok ki jujia kum kita ti han renga kwa ba kata ka koi ka khia ru kanwan ringkat bat kani ka baha kamiat ka bakanwan ra kan kilat kilenti ki doktor kiba biang ki di bandon haki si khamtam hamau lol snai hamau hati i batter hakan ka thamri bhoi jungi khlam nano siliang yanu ngakran mo kalong general hinga kwa bat kabalai pade kalong baki pulet ki dei banla bante lakam daka ka jingsuk ka bakin manra daki itu ki jingjia ki bengi ngan kran lam sam hapo selong rumo kabawan haki tu singa ngadang ya lanti ngadang wan bu skul khun kami tu ka jingjia kum ki pai ba lihat si ngamla ban ongan penjob dengan perem ya kata habangai i ka jingmi ki Twitter gas kalong ka jing kata sisha ti kini ki legislator ki diban keren ken ya kita ki police department mo ngingi burom ya ka police department mo kadai ka nong pei nang jingo ya ka baha kamya nga burom sikat dei hanrei hakabe dei pat bakoi ka mentapat ngakwa hiru ba bakin long ki ban la ban te lakam ya ka jing sok da ka bakim le kinum le kan ya kum ya ki teroris ken bom ki sempat hapadeng ujong upai ba ubalui udang ya lanti ngak tu snibat ki khun ti ngam kwa kini ki ti ki legislator si jongi nganget bakin keren ya kini ki benta hakane ka assembly ka bamenta namar kumbang ilai hakane ka beladap kan ka assembly ka baningkong ru ngam semlai bah bakin keren ki kimat ki babun nak benta ka jing an renga si itang ka to reservation policy ka bah palat ka biang ndai ka baningkong ru ngakwa ngan ban miang saistien uput usam khnang bangin yo ya ka jing song suk ka jing song sngan hakadong ka than ka jela ikwa bau nongelam jengi naka them ribhoi kin shwa bakan poi kan ika do basnrai kwa ba nakleng i ki badan hapo ka bor kunjuk mum badan haka leng persya ru ba kin pek lem nang ta ka jing song pai ba bubun balang so do ribhoi khamtam i ba sakinong kendong khamtam ko surok ko bala shu sya ben lagi post nam bat kunjuk ru ha bede bat kene ka skim GGM ka bagi i mata man kisnong i bagi sem jing habade ba kumno ban penbiang ya ka ban nak benta ban ai sagi nong song sinong mo tip baka kalong ka biang na tik bombiang teng i ba long kum sarkar ka de ban phai khmat ba nak benta ka ni kalong si benta ka jing ta nak benta upai ba nong sinong song ka dong ri bhai ba kum ju ru ka jing i changa kalong ba i kum habang siam bagi hospital per mo magi CHC PHC bokum ju ikisop sentar ibun ke jing ke siam bagi pai ba siam bak khamtam kum ha po sop sentar i kumbolong manta nageleng chunginong tre ko ikhya ikwa phaon kha
คนทั้งตัวนักเลี้ยงจึงงี้กี่บ่างี้เชื่อมก็ลองบ่าเดินนักสับสันตาร์ก็บ่าและเสหาบละวันนี่น้องค้ากี่ค้าทั้งตัวที่บัดมังตาปัดได้กี่ออกเนาะตั้งบันชิฟสิกเวปัดกำรารุมดันแต่ก็คุ้มkitaก็ลองกันจริงก็บ่างี้นักเลี้ยงช่วงกี่น้องช่องชนองก็เทมริพอยงี้ดัสโซเคียบัดบ่คุ้มกี่น้องลำกี่ได้ฮิรุบันไปยูกิเวรุคำตามหากาจริงเชื่อมจริงจนกี่น้องรับหากไปได้บักโยหัดบักดอร์กมู Ini jungi pejbak ka ru kambing ka lai ru kambing lamar ba bun ka balip benyak ka bame man acan man ka sengi mentali puna te kal kunti sengking ru kambing ka bam ka di ru la ka brol man ka sengi ngim sola chongi baduk baria te perkhat lem ye barok hoi kiba ni chong chen kan ni baduk basuk ma kan dia ki staru kan no jing kiu ka dor na tia mangi baduk lu ngim yo kakta sibun ngakwa kinong mi khmat bakin tur sakmat bakin tur saprang ben suk mangi kiduk kiria kan tin rekam ka sarkar kala kamle ai ruem kan no jing khnyot yang ni baduk yang ni kiri kila khnyot palat khao ru klet plastik manu khao rem ru klet plastik khao ri chon le dan na yang chu ngan chi ru ni le tamen breu mi isu jing so de jong ai ban yak ni mata ban ya tai po ale je sa som li te kawi hi hak jing pe jong ate jing snil kham tam yang ni khna somla hi hak jing pe jong ate ki drok hi kham tam hi kata ka de khong sam tam hi ha pe haman gi snang kaleng kadong slong borok wi slong hi udrok ta lak ta bun hai ngi wi ngi skwa ban pen sngo ne namatai kinong mi khmat jingi ba ki de ban kran ya ka de kamat banokong bakong santam khamtam ya kalinti sengkieng namar haba pe shaka iria balong nong kondong kalong kaba shai ben ba haba pe kinong mi khmat jingi i ba kisat kelut skor habi dei bat ka government hospital te kebun hi ka jing de ko fi kebun kaliang hi bang no si spa hi kebun ka jing dunai bun sini tenteng ding ile asbel ka badai bele ka wi gatas mundan nya habale chana sarat nya habale chapo wetland ai ka badai apa asbel san spa kat bangin dalai ana sarat ka poi araja leni khat san spa kata ka wi ka san long pa pas ko tenteng ni le kum ginong di siar kan matali ka kiu dore jungi mensa ngi di lai spa matangi haban di lai sopo kai ka daw ngi di lai sopo namar kamar bangi haban ora nang china bar jeng steru nyim yo ban ora namar bale tep menah kan sport don baong ba ka government jungi ka khang tep kai ka daw nyim tep namar so bangi nang nei fitep hi ka jing ka kamana la di ru nyim dan baro kin ru phungot ikam le nakaliang ki opposition nakaliang ki badal government ru kidi bani kren hi kan umdei tang baong ba nakaliang ki government nakaliang ki opposition ki kren rei ki nakaliang ki government ki di ban pensha skor ha nomor fi kat ni ka jing kerdo kam ka jing duna kam ka jing ha baro kiliang hi habaro kiliang hi te nga kwa hi khamtam ki badai pe jong badai ki ministeri ki de ban pensha skor ki nyangi pe ba namal bli ni je de ki ba ki de ban pe yangi bat sin sha ringi ki pe ba han ri ki de ben don ki jing kit clear kin ha ba ni la je de ki ba kin pa assembly long khom ta kai ni tang hanga mure ban ong mani kran ha social media ne ni kran ha ki pe ba ne ti sin ki te pe te kadang dunai pe ki don ki bak kala tre hi hanrei babun te kadang dona fi amar khamtam ki khna samlali kila syukut tang hakarta arpo tang hakarta hat kena kila kut amar bali hak jing kerdo kam kerdo jam ba ngi na banta kaneka dorba kan salong te labu hang to bakan long tang sansi kalapan atatin ya kajimot jongi ki pat ba bakam no kalapan long ka dorba tang sansi kin le tang kai kin bli kata kadai ngoi ki kli habakila ban yo ban mu ya ka private number bel jongi tang arsi te unmu tang ke jong konsil jong ne unmu be ki issue jong jai kan rin kin le tang kai ni ko pusat
Kani kada gawe ni ka jing ka ba persadian ba kang ni don ra ban bu ka jing kali balai ka sarkar ka khap nak men sim kum ni ban penjerong ni ka kedor ba kadang dok sewe ru ka jing kali ka ba ni kwa ban sha baki kue ki jela kum ka jela misora kila pas ka sosial persya ni ka UCC uniform sebel ko ngai kublai yang ni da kubrom iba penyacing CM di blok CM juga Hasil Autonomous District Council banda kalian ke hasil Autonomous District Council kilapas unanimous di resolution ban persya UCC mereka ka jingtip ke jengah hadukan di klimat bamta 4 simula yo jingtip AFM bahkan ni kan don ka jingi keren dan pas resolution po ka assembly ke jengi hak bedai bat ke UCC Tikni kalau ke jingkeli ke bau ba aku akan sutu lah tu kesokar kalau kasim kumno hak bede bakan ke isu. Tak kata iro baki ministar kijungi hadian bagi seng balang kila ki lami surok kila dawai ki isu kila penmi ki isu babon nang tu ki pentandai samla tak baki legislatif hi. Ki ang bagi legislatif hi banyak ka ILP legislatif hi banyak ni kitin kasih bat kamtataแต่ก็สักวันตั้งแต่จิเลกฮีก็จงกีการดูมันตารมยี่ก็ตะกัดกระเชนแต่งามทิพย์ก็ไอ้ก็สัญญามกับบางสกัดกันเละฮัลโหลจุกันนี่กลาบันลงตักสัญญามจุกันจิเป็นปีนักโพสโพรีไปบ้าคาถาเด็กจิงกีฮัดูมันตารมดันกระดักกระเชนกระปังเลยฮักบางงี้ทิพย์คำพางี้ละจีใหญ่นักเอาไว้กิสนองสวยสนองฮักบดาบันตาแบบกุมหับลักวันdan development AAROM ya kami ngalaju aiban bat naga grup kejingi ngalaju aiban ngila ado kejing tho sama chief minister ukona sama ka po jang ka MDA1 mendak tok po ni ang ba sanction no kembali 4% na ka finance department banwara development siapa ki bodar elias ke hadu menta mundan ni Tiga ni ada kawin kita ngam tip laka state government kasmukum. Anda habala pusang ban klinik beri bosong situ ki ang hana ba KDC ki pensai ba kada dispute area. Lada kalong tal kata ka ba ki ang ka right to life ka human right. Kamot ki beri ki ba im bosong sa anto ki nambam jasu. Nei ukhaw ki mai BPL ki miyo. Wata ki miyo, company ang ki miyo, kasini ki miyo, kumbayo asni ki tik bupli ki miyo ya. Mendai tak tapi, tak ada orang yang balak no, dia berura development seki bodar area. Tengam tip ke ke polisi dan government haga bedai baki bodar areas. Tangata na dala fais pang development. Nga perkat dang menen ngawan na po guati dala apoy ni rendang beri dalam site. Nga perlok pe adu mentangi dang ya kasirok ya kasurok. Jang kasarkar British sakar kareng. Kasarkar dia kepat aislok. Kani kecing ka jing bom i jengai kadi gawe ni benta ka badan kam bani kran po assembly kumna dam site adu maulai la di badan kam kumno ka forlin katai ka bypass ro natai ka di ban ka bayak na po bypass ja ka maulai dan kam ka forlin nanta ka jing pen he ya ka new sulong ka kereta new sulong katai ro di badan ka new li ka forlin ka surak di ban il pai kata kani ki ka ba ni i ba ki dan sibun ki jing kum nuksa mentang awan na poi pok persebejar nada persebejar ju jang di CFS kila yang lan di bos sa kan blok kali hai dengan dua pek sesiliang jepta ka jaka apa de hibun ki jaka sarka kan AU government bakan ai furlien nada nang tai persebejar sing gubernur tum kutur kala ya kiri upai ba nyeru ke satu ba ki ton bun ki ban krian te hakane kapor te nakaleng ka jonga kat kum ka jiu I ka jonga nga wa ba kini kinong mikmat ka jongi ken yak kren lem na ka benta ka jing jongi ki pagba hakane ka state ka jongi kum ka nuksa kum ka ILP kane ka dai ka point ka ba kamat ka bala nila dawala slemba bat kalong tamat ka ba songkya nagbenta
ka yap ka im ke jongi kane ka step ke kane kam dei ka jing dawa bat mai hoi ka de jing dawa ka bala ne ka bala slam ha re hadu mentaru empala ban pentrekam ya kane ka ILP hapo kane ke jela pemerintah hak bayar debat kane te itu ipat ba ngi kerpat ya kini ki nomi kmat ki jongi na baro dari kasih boy benar war ban ya renlem ya kaneka mat kebadan kam kebaan uput usam kaneru kawanra ya kajik kebakram ha kaneka step ke jongi hak bayar debat kaneru kalau kai keba abah sebut lada kinong mikmat jongi kinyak keren ban nak bentakannya ban inyo ban penting la ujung put usam hapo kaneka jela ke jongi langta kabalai ka tin kasih haka sikion kadiban perung no ya kaneka tin kasih ban itu no ya kaneka tin kasih ke jongi ro ha kaneka sikion kini ki mat kiba nakalem ke jonga nganga ngut ban pasak lem ya kino mat ki jongi bayar dai bat kaneka kanong stoin ke jongi kanong stoin ke dai ka headquarter jong ka West Kasil ke jongi ka nongba kabala rim bah te ngirang don kam sibun ki ai ha ba ni be badwara akaneka nong stoin ke jongi Imat kiba nagaliang yung ipadda iba ba akaba nagaliang yung kajiyabi atas mencari kadar kapak bed kapak bus kapak subah bahkan dan kanu kajiya kajiya hair agak keren karena di bahasa kesencar bed nagabenta yung upad ba aga state di baru begitu. Agak jelas jungi akan kita sarkar ke pemerintah. Kita pakai Kremlin yang kita share ke tahu di sosial media, mat di way ke ngai ba kajung song ir ke long ke kepala nama kita bagi kendrum mo. Kum ki thai kita to. Kum ki jing ya syok ya tak di dia peniat itu di bebun jaj mah haka nyemlang salang MG syok ya dat hakan rekom ngasam sesu ya kata ai jing ya ki pai ba am tu ya ki pai ba jing ya ayu amdai ban yon siliang amdai ban ayu kam tam la sufu ya kata ka subjek amdai ban yon siliang la da kidan ado kanu ke jing kelimar amdai ban yon siliang ban le siliang amdai ban sim ban besar hok ban le hok dia dapat apa ketam ke bagian apa Bapak jaga jenglong jengman jaga sarkar hakini kipur nota i sibun ki kunta kumu nong song song asno ban bu angni ye ki benta ki ba kajing kwa nagaliang jonga bat kipai nong song song hi barabawe ta jelahi barabawe ya kani ka sarkar ka banta khamtam ha kani ka dorbar ka bansawan ka ba sibun ki ba UI ki issue jongka state dan issue ki ba dai na central government ka ba kum ka jaj benreu lane kum ka jala rit pa ka jongi ka ba syong kita ki tribal ni po ka jala nimla ban pedang le se hadu mata kum ki pa ba bun ngim sutu Andre kibreu ki bangam jeleu ban pulis pang kini ki an ki ba ka central government la persang ban wanra long sisa ki an ki balak ban kata ya ke jenglong berpang ke jung nganget ba nakaliang ki nong ikmat kini kran kini ther bahaya kani apo assembly menta ba ta kawai ka sur kawai ke jengmut kini teli ban nempedang ya kita ki an ki balak ban kata ya ke jenglong berpang ke jung ya apo jelas hakaba jadi bat ki isu ki ba la sateng la banong pem ka LP ke bordar isu
kiwai ki isu kebala pensateng dak ni sarkar MDA 2.0 de ngai ba ngamtip ka jing thmu ka basul dat jong kan ni sarkar de ngai ba kilasu long tang ki isu penthame yang i pajba yang i ka jaj benreu hi barok kawai ngila ban am de ngara kerpat jur ba kumkin ang sunong ida kwa ba kan ni sarkar kan dei ban syele kai yang i ban penthame kai ni nakapor kwa re ka dei ban yakran ban ra ikini isu ban penbej na kloi akwe dei kini isu baro kum katham kar motor ngi ina gawai kapor sagawai kapor la isu sa kata ka pending la sa kata ka examen hadu mentang ini iba ko kwai thau